sugar na kaslem jong unongsan hima. Aga step jong ka arpo tarik unailor arajar arpulai. Kaladon ke jingkem ding ka bakinsan jong ki wire boarding electric. Kibaran hamot pran. Kibala sata shijaka. Ha kabaki patba kimpat poi perkat. Badai tat andaladon kibayo i. Bad kibala sedang ban pertabreu. Ban penlip ya ka ding. Hagini ke jingkem ding jong ki wire la yo iru. Ba kiladon ki dukan kibadi waidong. Ha kabaga ding kalahap halor jong kini ki dukan. Pat hasenda jong kini kidukan pan kadon kedukan sya kibreo marsen yui je kini ke jingjia kilele ban pelip je kading da kabathe da ka kenang ba kading kanampur chiki weipat ki yeng ni kidukan bala ongru bana kalyang gi bor pulit pelip ding kilawan wood sya kini ke jaka maria yo jingtip henry ne kadau ke jingklo jong ki patba ban senraj bat the kumta kading kala suki bat lipno hadin katto kat nipor. Why? Ni firman. Baru. Okey.